ka thup khubor mynta ka janmiet. Shuwa ban phai sha ki khubor kiba bniah, ngin ïa peit shuwa ïa ki mat ba kongsan. Pynpaw u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ïa ka jingkylla kaba la lam khmat da ki kynthei na ka bynta ka roi ka par jong ka ri India. Pynlong jingïalang ka Khasi Author Society, jied ïa ki nongïalam ba thymmai bad khmih lynti ban pynmih ïa ka dictionary ha u bnai Naiwieng. La sdang ïa ka coaching program na ka bynta ki samla wad kam ha Nongpoh hapoh ka Chief Minister's Career Guidance and Counselling Scheme. Bad yn sdang u nongleit kiew haw haw ka India u Shubhanshu Shukla ha ryngkat ki lai ngut ïa ka Axiom 4 mission. Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh u Narendra Modi u la pynskhem biang ïa ka jingkular jong ka sorkar ban wanrah ïa ka roi ka par ba la ïalam da ki kynthei, da kaba pynsah kynmaw ïa ka jingdap 11 snem jong ka jingsynshar jong ka NDA. U la pynksan ïa ka jingroi jong ki kynthei ha ka science, ka pule puthi, ki jingïalehkai, ki kam khaïi pateng bad ki kam shipai. Ha ka jingthoh ka jong u ha rynsan social media, u Modi u la pynpaw ïa ka jingthmu ba kongsan kiba pynlong ïa kane ka jingkylla, kynthup ïa ka Swachh Bharat Abhiyan na ka bynta ka burom, ki jingkheiñ Jan Dhan na ka bynta ka jingpynrung pisa, bad ki program pynkup bor ïa ki nongshong shnong. U la ïaroh ruh ïa ka Ujjwala Yojana, kaba la pynbiang ïa ki jaka shet jingshet kiba khlem pynmih tdem sha kiba bun ki longïing. Ka Khasi Authors Society, KAS, ka la lum ïa ki jingïalang hynnin ka sngi, ha kaba la ïashim ïa ki rai ba kongsan, kynthup ban jied ïa ki nongkitkam ba thymmai na ka bynta u snem 2025-28. U Dr. DRL Nonglait u la shah jied biang kum u President, ryngkat bad u Vice President u Dr. KD Ramsiej, bad u General Secretary u Dr. Ronald Kharshiing. Kane ka society ka la pynskhem biang ïa ka jingangnud jong ka ban pynbor, ban ithuh ïa ka ktien Khasi, bad ban pynrung ïa ka ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. Ka KAS ka la maham ba ka lah ban mih ka jingïakhih ha Delhi ban pynbor ïa ka jingdawa jong ki. Nalor kata, ka society ka la pynbna ba la pyndep ïa ka project dictionary Khasi sha Khasi jong ka, bad la khmih lynti ba yn sa pynmih ha u bnai Naiwieng, bad ba la pynbit pynbiang da ka tnat Arts and Culture. The society has decided to follow up with the central government to initiate necessary steps with regard to our demand to include Khasi in the eighth schedule of the Indian Constitution. We had organized one national seminar in 2023 in the national capital, and since that time, we have not received any positive response from the Ministry of Home Affairs, although earlier there was an official communication that the matter is being examined by the Home Ministry, but after that, no positive information has been communicated to us. Ha ka jingthmu ban pynkup bor ïa ki samla bad kiba wad kam wad jam, ka ophis jong u Deputy Commissioner Ri Bhoi ryngkat bad ka jingïatreilang u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem, ki la sdang ïa ka coaching program kaba hynriew taïew hapoh ka Chief Minister's Career Guidance and Counselling Scheme. La buh ban sdang ïa kane ka program ha ka 1 tarik u Naitung 2025 ha Ri Bhoi College. Kane ka jingthmu ka thmu ban pynkhreh ïa ki kyrtong na ka bynta ki ban ïakhun ïa ki eksamin bapher bapher kum ka DSC, MPSC, SSC, ki bank services bad kiwei kiwei ki eksamin thungkam sorkar. Kan don ruh ka jinghikai ba kyrpang na ka bynta ki CLAT bad ki CUET ban ïarap ïa ki samla pule kiba pule ïa ka aiñ bad ban ïoh rung ha ki skul bah ka sorkar pdeng. Nga sngew ban appeal sha ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi hapoh ka constituency jong ngi baroh kawei halor kane ka coaching program ïa kaba la pynsdang ban donkam lane ïa kaba ngi la sdang ban khot na ka bynta ki khun samla kiba don ka jingmut ban ïoh ïa kane ka coaching program. ïa kaba la ïoh ka jingtreilang na ka liang jong u MLA bad ka District Administration bad ka Chief Minister Career Guidance and Counselling Scheme. Bad kane ka coaching program pynlong hapoh Ri Bhoi College. Ki nongshong shnong jong ka Nongpoh ki la mih paidbah ban jied ïa ki nongmihkhmat thymmai na ka bynta ka samoi treikam 2025-28 da kaba ïaid beit ïaid ryntih. La jied biang ïa u rangbah shnong barim u Bah Sylvester Mynsong bad u secretary barim u Shri Anthony Suchiang, kaba pynpaw ïa ka jingshaniah kaba skhem jong ki paidbah ha ka jinglong nongïalam jong ki. 960 ngut ki nongshong shnong ki la ïawan ban ïashim bynta ha kane ka jingjied, ha kaba 308 ngut ki la kyrshan ïa u Mynsong kum u rangbah shnong bad 543 ngut ki la jied ïa u Suchiang kum u secretary. Ïa ka election la khmih da ki nongïalam na ki dorbar Raid Nongpoh, ha kaba u Bah Linus Lyngdoh u la pynïaid ïa ka jingïalang. Ka District Mission Coordinator SSA West Jaintia Hills ka la pynlong ïa ka program ai jinghikai ban ïada ïa lade kaba lai bnai, kaba thmu ban pynkup bor ïa ki samla pule kynthei. Ïa kane ka jingthmu kaba la ai kyrteng Self Defence Training for Girl Students la pyntreikam ha kylleng ki saw tylli ki skul ha Jowai. La sdang ïa ka program da ka jingpynithuh kyrteng ïa lade ba la ïalam da i Assistant Teacher i Bayahunlang Phawa bad la pyni ïa ki jingshemphang na u Alan Niangti, President jong ka West Jaintia Hills Karate Do Association, WJHKDA, ha ryngkat bad i dkhot jong ka association i Sam i Naki War Passah. U Father H Lamare uba la wan ïashim bynta kum u kongsan u la pynshlur ïa ki samla pule ban burom ïa ka jinghikai bad pynleit jingmut na ka bynta ka jingmyntoi kaba khraw tam. In real life situations, mane ym jia ha ïohsngew mo. Mane when there's harm that happens in real life, sometimes we panic. We don't know what to do. And that is a natural response. It's called the fight or flight response. Hei wa tip i, u khun hei tu mo to fight or to flight. To u ïut i mo. Tang em i por, sometimes, khamtam ki kynthai, we freeze. Ne i tkup ne. Tip ka mo le. And that is why self-defense and karate will make a huge difference. Ka sorkar Sikkim ka la pynlong ïa ka jinghiar helicopter kaba kyrpang ban sei ïa ki 28 ngut ki briew kiba sahkut, ba kynthup ïa lai ngut ki khynnah rit na Chetan, kaba la shah ktah ha ka jingtwa khyndew ha Mangan District mynta ka sngi. Da kaba jubab ïa ki jingkyrpad ba kyrkieh na ki nongshong shnong, ki nongñiah taxi bad ki heh sorkar, ka jingtreikam ka la pynthikna ïa ka jingpoi suk jong ki ha Pakyong Greenfield Airport. Hashwa kane mynha ka sngi Thohdieng, baroh ki nongjngohkai pyrthei kiba sahkut la pynkit da ka helicopter na Chetan. Ki heh sorkar ki la pynthikna ba ka jingpynkynriah stet ka la ai jingïarap ha ka por kaba biang ïa kito kiba shah ktah, kaba pyni ïa ka jingangnud jong ka sorkar ban ïarap kyrkieh ha katei ka thaiñ. U Shubhanshu Shukla, u nongleit kiew haw haw na India, ryngkat bad ki lai ngut ki nongleit kiew haw haw jong ka pyrthei, kin sdang ban kiew sha Axiom Space na ka Kennedy Space Center jong ka NASA la sngi ba ar. U Shukla uba shakri kum u mission pilot, un ïadon lang bad u Commander Peggy Whitson na America, bad ki riew shemphang, u Tibor Kapu na Hungary, bad u Slawosz Uznanski-Wisniewski na Poland. Kane ka mission ka pyni ïa ka jingwan phai biang jong ka India sha haw haw hadien 41 snem, naduh ba u Rakesh Sharma u la kiew sha haw haw ha u snem 1984. Ha ka jingsah jong ki kaba 14 sngi ha ka ISS, kine ki nongleit kiew haw haw kin pynlong ïa ka jingïakren bad u Myntri Rangbah Duh ka ri India, u Narendra Modi, ki samla pule bad ki nongïalam jong ki kam haw haw. U President ka ri America, u Donald Trump, u la phah 2000 ngut ki shipai National Guard sha Los Angeles hadien ka jingïakhih ha kaba ïadei bad ka jingthynrai ïa ki nongwan buhai shnong, ki bym don kot don sla kiba biang, bad ki nongshong shnong jong kawei ka district kaba bun ki jaitbynriew Latin, ki la ïakynad bad ki nongtrei ka tnat Immigration and Customs Enforcement kaba la neh ar miet. Ha ka jingleit khynra jong ka ICE, ka la ïoh kem ïa 118 ngut ha katei ka nongbah ha kane ka taïew. Ha kajuh ka por, u Tom Homan, uba dei u heh ba dei peit ïa ki kam khappud, u la pynpaw ba kane ka jingkhynra ka thmu ban wanrah ïa ka jingshngaiñ. Ha ka jingïalehkai hockey ha ka liang ki shynrang, ka kynhun ïalehkai ka India ka la shah rem da 1 kol la 2 kol pyrshah ïa ka Netherlands ha ka lympung ïalehkai FIH Pro League kaba la pynlong ha Wagener Hockey Stadium ha Amstelveen, Netherlands hynnin ka sngi. U captain ka India, u Harmanpreet Singh, u la ïakhun tyngeh bad ïalam ïa ka kynhun hashwa ba u Thijs van Dam un thep ïa artylli ki gol na ka bynta ka Netherlands. Sa shisien ka India kan ïakhun pyrshah ïa ka Netherlands lashai ka sngi ha ka por 6 baje janmiet, bad ha ka sngi Balang kan ïakhun pyrshah ïa ka Argentina. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Tura. Ka jingkhriat ka long 23 degree Celsius, bad ka jingshit ka long 30 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw haw mynta ka sngi ka long 70 na ka shispah. Haba phai pat sha nongbah Shillong, ka jingkhriat ka long 17.2 degree Celsius, bad ka jingshit ka long 24.8 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw haw mynta ka sngi ka long 98 na ka shispah, ka jinghap slap ka long 0.8 millimeters. Katba ha Jowai pat, ka jingkhriat ka long 18 degree Celsius, bad ka jingshit ka long 24 degree Celsius, ka jingsngem ka haw haw mynta ka sngi ka long 77 na ka shispah, ka jinghap slap ka long 6 millimeters. Ka lah ban don ka jinghap slap bad ka jingtied u pyrthat ha ki katto katne ki jaka ha Tura, Jowai bad Shillong. Shuwa ban poi sha kaba kut jong ka thup khubor, ngin ïa peit biang sa shisien ïa ki mat ba kongsan. Pynpaw u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ïa ka jingkylla kaba la lam khmat da ki kynthei na ka bynta ka roi ka par jong ka ri India. Pynlong jingïalang ka Khasi Authors Society, jied ïa ki nongïalam ba thymmai bad khmih lynti ban pynmih ïa ka dictionary ha u bnai Naiwieng. La sdang ïa ka coaching program na ka bynta ki samla wad kam ha Nongpoh hapoh ka Chief Minister's Career Guidance and Counselling Scheme. Bad yn sdang u nongleit kiew haw haw ka India u Shubhanshu Shukla ha ryngkat ki lai ngut ïa ka Axiom 4 mission. Te paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet. Haduh ban ïashem biang bad phi lashai ka sngi, khublei phi baroh.